Kong Angela Rengat dekat ke Provisional Town Vending Committee haba keren cikilat pathai kubor. Hadirin balawai ke jingelang balakot penlong do Special Officer balathong da Kamiglaya High Court. Da ka bakot lang ye ki bor penyat district ke East Khasi Hills. Ki dekat batnong yalang Kamiglaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ki officer ka Shillong Municipal Board nalor kiwei ki balai don mentah ha ka khandru tarik unaitung arhajar apusan ha ka office u Deputy Commissioner ha ka balai keren halor ki jing ki bami ha ka jing thmu pen kan ria ye ki nong dia jing dia harut surok bat lenti ya ki jat nak kendai lat kalau ong bakila mi ki number ki bo om itu itau shu jong ki hawkers da ka bapen pau bana uba pol lingdo Menteri Ketenat Social Welfare bat nong aktien ka sarkar MDA2 usai ye ki ars pa angut ki hawkers ki ban kin ria no ka Kong Angela kalau ong ba kila pensngo how Special Officer halor kani ka benta bat om itu itau shu bat ha ka jing shisha dei ban ya bet tek kat kum ka an ka jing jurep bat ki jing kentat lani ki jing kam. Kalau ong bagi hawkers ki badai hak panyo ki certificate of vending kim yo satya bat ka Shillong Municipal Board ka ai ki wei ki ba omla ban itu bat komta omla ban ya lat na ka association ban ai jing itu ki hawkers kalau ong baka jing keren ka debet ha ka benta kendai lat om shaki wei ki benta tang ban pe halor ketuka court directive kan ya ba i special officer i happen dep katuka ni ki kam ni bla patha shwai pataka santarik August bakan shong yang ka court di halor kitanya pensngau ya ki AKA but kawai kabangi pensngau kalong bakin ki number te ba mi kibun penat ki number pindio I mentah kat kubor le claim mi thu itham sipang saus pa ngot sispang lai spa ngot sispang tu polling do wong ars pa ki bala manjur bandet nyamtip manu basai kini ki number na haka jing sisa ka di banya betik kat kum ka an kat kum ka survey kat kum ka claims and objections ka ka bangi ngitip sai ka bangi la don bentalang kalong bangi don lang buat ka institute survey haka tu ka por kala don ko ka list bat ka tu ka list mentah kampat don in public domain ki de ban save ha khnang ban nang tu ngila sisa ban let ki claims and objections ne tito ka bamut ba ka claims and objections halor ka tu ka list ka badep survey umpat dep cheki be ki than Shillong ru te tik ki number ngayo I dang shen ro kat kubor ki mi ki number chamat phan kata sa yo mo lang kata sa what's leg le ki ong don vendors ha mga ma pi barok ngitip ki don vendors tu nya thiet chana ban ayo tu dok khan tu hi ndrei ngingim pediang kini ki number sama ngitip baka process karang ya bat ka kat kum ka an pat depth claims and objections ndrei menta tong ini kren bet thik ye ini benta ibadai ben pet ibadai be itilat khandai lat rum dei gini ki be mom dei jil road mdei tu ka lenti ka bakti stage Pegasus kamdei kanesh ka bayat cha specific itu ikandai lat itu ilien iba hapdeng ka muda bat ka Center Point Hotel bayat kejat te menchma ba poi be cha the cha lat rum sosul namar baka haka jingya kret rum ni baka PTVC ni ong tong ini persang chwa ini bentah ne ti na bentah itu ru kidang pun kendram nama kidang don ki breu ki bampat yo taka COV kadai hang ni kan basmusi namar ba makili kila participate kila don benta ba ka survey ngitip ba ki genuine ndai ki kampat yo ndai ki don kitu pada ki ba ka municipal ka khach ki ye ki stek ICV ki ba ngitip plan ki bam dei ban yo ki ba don dukan ki ba sei ki nong di nong up dukan jong ki sabar ba ki mar tikata ka dika issue ndai menta ngi ong tong ni persang yang man perbet namar mangite na do pas dang hingi wan lam mangi hi ka an bangi kha banya ka kum ka an kin yo shong sup ti menta ki la pen bet batong ni check biang ni kita ki COV la mande ndai kala hi ban mi ka jing namar ba shubu kitu ki bam dei genuine ki yo kim wan hi namar ki tip check pi te ngi kwa hi ban kan tu ka ni ka municipal office ru ba ndalong khat balong kam dei ban ya lat ya ka PTVC kam dei ban ya lat ya ka Hawkers Association nama tang kini hi bala ban pensisa ya ki genuine and non genuine hawkers an bakan ya bet ka kam te nginya cooperate kata kamandir ban check ndai ngatharai kamnam kut hi ka kam ta nama ki dang don ki dang bon ki ba ladap survey ndai ki ba klammi ha ka list badi ban yo COV ru nama balai ki penmi ta ka kentien ka sami ka second list so kidang don kini ki issues ki bangi hapan resolve tang bang di ban su thu ba menta ka kenting ya pran bitik ya ini lat hang ni but ka ka basmusi pada kalong ba kan ka jingya chakmat jongki bantai hang tu ha
ketuka road level muda ru kalau ayat cakmat hendai mengiling ila ong Melayu iki dan ki nong song juga selong ru ki ong bajing shal ade menong ke kerja competition ban design te ban internet mengiling ila ada submit ke design naki architect ngila akan sal ki bana Sikkim ki bana Bangalore ki bana Delhi bat ngila ada ai ke line plan ni hendai kini pada imat kadon isilender pakai kuat ban sia na turmur hang tu pinalit pet ru pinsa itu bakam i biang hi ketuka size kam internet kam nom internet hi kan sa jaing nama pimla ban kenria itu ki so kini ki issue kidang long pending Halor ka jing aipor ka High Court tang lai kan ta shisngi ye ki hawkers ban de jing de ha ka shisngi ka kong Angela kala ong bakile kren ye kan ni hinrei ka office u deputy commissioner lani u special officer Kim Don Bor halor kan ni kalau ong bakidon hadu marshiteng kiba ka Shillong Municipal Board kampat la ban sam ye ki certificate of vending ya ka timing ru ila ya keren tang ba kam ka i DC ru imdon hi ka prerogative ban pet ya kani i tu i special officer ru ndeng ila pen sngo ya kata namar ba kalong kumni pi mri tang ba kani ka timing kala pen thut hadu ya kata ru ban ong ba ki bampat yo COV wa nong strong habak ka proses karang ya kini reladim ta si ki kubur ba marshiteng padep sam ti COV kalau along na perkat mdi tang malong bean kalau along syaba palat ya kitu kiba syabe kiba syara kitiar aktivis ni namar ba habak hampat biang hampat ai hampat pendep kakam pile pada itu ki na kadau iyo sulong kumashu shukwa ban tombor ti sakawairu long menta kami kata hana arhu artarik bahab ya kan ria syapo ngang kelinga on kami na kata ka arhu artarik ti nama mengi kumpi membuat TVC ni kami keran ya kata ka arhu ni kami ya bu tarik nyilak ong choy kan ni ru bakan dari bayat be ka proses bedep choy ka arhu ni ba 100 barok ni kloi dari ba biang ndrei menta empat dep ke shu sei kata ka arhu tarik ngamtip balai ti ki ong hana baka penmi notification ka sarkar ndrei mangi pedang ibu jingkeli ba ka sarkar ru halor ba de ba ki kam jo ki hokka kana penmi ka notification ru ka de ban long based on something ka decision kala de penmi na rene but ya ki hokka hi ka de penmi be na ka town vending committee menta tingi don ka provisional town vending committee ndengi ngitip plan bangi kampat discuss re ya kata ka tarik relocation tingi kwa ban pen snow ya kata ru ka sarkar buat Syaki Board District. Nomor ba again kin penmi huri-hura hakatu ka arhuar ka pamla apa dia. Nama kita ki COV nga ongai pi ki don ki bampat yo. Ki don ki ba day genuine ki bampat ka hakateng hampat mi hakal list trong COV. So ngemla ban pediang kan bahkan mi kendrum kat ni. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya